ko hanmen ko para ha Jesus Christ habang ipe ha kaimlang kasalang gejngi mental kisngi kumjuro habang ipe ya gejeng im lajong ya kaying kasem kajunga kajung pi nioi ba kajing ting burom yau blei kala jano na kane kepertei kajing ting burom yau blei kala jano kala duno na kajing im jongi kibreu bakum juru kata kajing ting burom jongi yau blei kala jano na ki khun ki jung u ki badai ki Kristen Katolik kano kalong ke basnusi kano kalong ke penthang mensim ladangi perkat season perkat Malaysia mangi ki khun ki jung blei mangi ki balajik do blei mangi ki batip hak bangi de ki khun binong ki khun bisot jong blei ngi klet ya u ngim don shu kata kajing ting buram ya u kumba ni lapule ha kasiti jongo palus Syakir Rahman ha kalanong kebalai dekat katra kong kumni kimju poi perkat banting buram ya blei kimju poi perkat banting buram ya blei sisa kane kawanja ha gejing im jongi ki bro menta ngimju poi perkat balai bangadai banting buram ya blei balai bangadai ban lipai shoblei ni ha ba ka po pakasang ngim kun mau blei shu ngiklet no ya blei ngiklet no ekata kaburam ka jong blei ublei ulong bakrau ublei ulong kon rajungi ngiklet no gane ngimju poi perkat bandan kata gejing ting buram yu kumjuru ha ka pawar kalanong iwei dekat ap khandai ko ong ba namar kilaisi ya gejing tip blei bat kim don shu kata gejing ting buram yu kim don shu kata gejing ting yo blei bat kilaisi yo blei bat haba ki isi yo blei haba kim don shu kata gejing ting buram ho blei ka pawar ko ong ba ni ngin sahabe ha gejing tim gejung u kumjur ha kasam ka balai penreu do khadi we ong ba kapop ka kren harus new kapop ka kren harus new hapo dono jung u omdan jingting buram ya blei hakma jungki kane ka juk jungi sisa menta kapop kala kren hanga badapi kapop kala dan ha kadanut ka junga ka jungpi ha ka jaka ba kadan ka jingting buram ya blei ka jing i ya blei kane kapop kala syong tenrai ha kadanut jungi ki bro de namar ka jing syong tenrai jong kane kapop bangi la klet ya blei bat ngiim ka jing im langkar ka jungi ngiim kata ka jing im ka bangim la shu basnu thu ya ki wei ngim la shu ban yo i ya ka jing shitom ki jong ki wei namar ba kapop kala syong ha kadanut ka junga ka jungpi den mata kadaw ha kanai kasngi ujisu upan kan mau yang aya pi ko hanmen ko para bangi dei bandon kata ka jingting buram ya ublei ngidei bandon kata ka jingting buram ya ublei ka basdang e junga gospel mentar kasngi ong ba whatsapp ting ya kibreu balai bangim dei man shapting ya kibreu Henry wong pat ngidei ban shapting ya ublei balai ngimdei ban shapting ya kibreu ujisu udai tu syai hanga pi ha ka gospel mata kasni ka gospel jong Matius kalanong sipeu record ka bar pra ngidei bandan ka jing shapting ya blei namar ublei udon kabor ban pencot ya kamet bad ya kamen sim jong pi ublei udon kabor ban pencot ya kadanut ya kamansim bad ya kamet ka junga ga jungpi ubriu yolese ula ban pencot lane ban pendut pendam lane ban pensyutom tang ya kadok junga ga jungpi ubriu umla ban pensyutom ya kamansim junga ga jungpi Henry ublei pat udon kabor ban pensyutom ya baro arteli long jungi hakaman sim patkum juru hakal yang kamet ublei ula ban penjot ula ban pensyutom ula ban pha yangi sha kadejok kajaka kebangim la ban yo jingsuk lano ru
Den mata kadau Jisu perkenal yang IP bangi dei badan kata ka jingting buram ya ublay. Hakasam kabachis pa katar iwe ter ka khot ka wering IP bangi dei bandon kata ka jing shapting ya ublay. Ngide bandon kata ka jing shapting ya try nama try udai ukan ran jong ka jing im jonga ba jing pi. Kumbang itip kajing im kabangadon kajing im kabang im kamdei kajunga anrei kadei kajung utrai kajing im jungpi kadei kajing im jung utrai dei nama takdao mangama pi ngidei bandon kane kajing shepting yautrai ladang ngidon kata kajing shepting yautrai ublei jungi ubadeu konran jung kajing im junga kajung pi klempep unsa ai pi kita kajing e kajing kruku kamudayu ba mangi nginting burom yautrai kane kasam bachis pa khanar iwe de chpau dangi pole kaitu sha yang ip ka jingting buram yoble kamot ba bangin mu ya kiktin ki ba ukren bangin le ya kita kiktin ki ba utrai la kren bangin bu bangin ri kendang menrengi khop ya kita dihukum ki ba ublei ul ai ngapi ublei ul ai hanga barapi ulapan kamti hanga barapi ki hukum ki jungu ublei ulapan kamti yang barapi kaktin ke jungu ke baula kren lengba ke kitab ke bakhoj lengba ke bible lengba ke gospel lengba ke siti lengba ke jutang barem ublei ukren hanga barapi haman kasni haman ke kalimat ke jungim ke jungi Dain mata kadau ko hanmen ko para ni dei badan kata kajing shapting yoblei namar kajing shapting jingi yoblei ka wanra jingi e ka wanra jingkurku kumbang ong sachi sen ngonong biang ko hanmen ko para ni kumbaga sam chis pakat ar ko ong ba ni dei badan kata kajing shapting yoblei ha kano kurkom lengba kajing ngap kajunga kajung pi ya kaktin kajungu bat kajing bu bat kajing ri kendong jongi we pai we ya ki hukum kiba ublei ulai bat ka ublei ulapan kamti yangi iwe pai we berkumjur ka pawar ka pra lenong ka khat lai ka ong kumni ban isi ya ka pop bat ban isi ya kajing boman kanai kedai kata ke jingting buram jingi yoblei bangi dei ban isi ya kapop bat ni dei ban isi ya ke jing buman jong kapop kanamut nanga bat na padeng jingi wei pai wei ko hanmen ko para bangi isi ya kapop baro mangingi ha kapop Henry ladang ya hap ha kapop hatongi persang na em ban mi na kapop Henry ngi i ba mangi we poi we ha kane ka perthai menta ha ne ka juk ba menta ngis ngau tenat ban shong ban sa ban yai ne ha ka to ka pop ban yai ne ha ka to jing bom man jong ka to ka pop Henry ujisu upan kan mau yang ai pi ha kane ka sngi lada pidon kata ka jing ting burom yoblei lada shisha pikwa banyo kita ka jing kurku na kiti ki jong utrai jong pi pidei banisi ya kopop bat pidei banisi ya kijing bomman jongka ko hanmen ko para kabaar kabau jisu pen kan mau yingi hagan gasni ka jingting burom jongi yoblei kamot bangin isi ya kopop bat bangin isi ya kajing bomman nang tapat ka jingting burom jongi yotrai ka wanra jingai na kabanta ka ying ka sem jungi ka jingting buram ka wanra jungi na kabanta ka ying ka sem ka jungi kumbangi la apule na ka kitab Deuteronomy kalanong ka bakat lai ka ong kumne ke ka bauturai udon kam napi ka jingting buram yu na kabanta ka baha kamyat jungpi ke ka bauturai kwa na kabanta junga ba jungpi kaya ke botrai udawa na kalian junga ke jungpi om kiwe om ke Henry udawa nanga napi we pai we kata ka jingting buram ka jungi yau kata ka jing it jungi yau balai ukwa pamanga mapi ngindon kata ka jingting buram yau namar ba ukwa
na kebenta kabha kamiat kajunga kajumpi om dei na kebenta kabha kamiat kajungu om dei na kebenta kaburam kajungu Henry na kebenta kaburam kajunga kajumpi na kebenta kabha kamiat kajunga kajumpi ki khun ki jungu dei na mata kadau ba ukwa ba mangama pi ngindon kata kajingting buram yu hakane kasngi hakane ka jugjungi bamanta ko hanmen ko para ngiyo I ba mangama pi ngi kwa buram halade ngi kwa ba kiwe kin I jenga ngi kwa ba kiwe kin leis ne yenga Henry dalade ngi ngong kita ki ba kloy ban leis ne yewe ngi ngim kloy ban kner kita kiti gijungi hakiwe ngi ngim kloy ban buram yekiwe ngi ngim kloy ban I yekiwe ngi kwa ba kiwe kin le bahai ngi kwa ngi dawana kiwe ngi khod ye kiwe ba kin I ngi ba kin le bahai ngi ba kin le isne ngi Henry ha gane kasni ujisu upan kan mau yang ai pi lengba ka kitab Deuteronomy kalanong bachpau do khod khat ar ba khalai ong ba ngi dei banan kata ka jingting buram yoblei om dei boblei kwa buram kumba kwa buram mangama pi Henry na kebenta kabaha kamiat kajunga kajung pihi ni dei bendan kata kajingting buram yu nang taro ni I na kasam kabalai puwei de khot kendai wong ba akat no me kan rei kajing baha akat no kata kajing baha kajung utrai kawan ha kajing im kajunga ladang idan kajingting buram yu utrai kajing baha kajung utrai kawan pendap penbiang ha kajing im junga bamaroi bad ha kaying kasem kajung pi lada ngidon kata kajing ting buram yo turai berkumjuro kasam ke ba lai pusau do khot hnyau ko ong ba pin nom du na ai lada pidan kajing ting buram yo turai lada manga ma pi ngidon kata kajing it lada manga ma pi ngidon kata kajing ting buram yo turai ngin nom du na ai ha kajing im ngimdei ban kuslai kumba Jisu ha gospel ulong ba ngimdei ban kuslai nama utrai utiblut ya gijing don kam jungpi utiblut ya gijing don kam junga gijungpi lada manga ma pi ngi kwa ba nginom duna e ha gijing im gajungi ngidei ban lej shau ngidei ban IT la dei hau ngidei ban ijo ngidei ban sakri yo ngidei ban don kata gijing ting buram yo namar ba kumba kasam ko ong kajing ting buram junga jungpi yotrai kan pendap pendiang ban nginom dunai ha kajing im kajungi bat kumjuru ha kasam ke bachis pa kapsan do khot khatwei ko ong ba kajing ting buram junga kajungpi ka pen scam bat ka pen roi ya kajing ngi jungi kajing ting buram junga jungpi yotrai kata kajing I jungi yotrai kanang penroi bat kanang pen scam ya kajing kejungi barong ikwa ba kajing jungi how try jungi kanang scam kanang roi ngingim kwa ba kata kajing jungi kanang telap kan duno Henry ikwa ba kanang scam lara shisha pikwa ba kajing jungpi kan scam ni dei bandon kanai kajing ting buram yau turai kajing ting buram yau turai berkumjuru haga bakut juga gospel mandagasngi utrai ukhad wearing IP dakini kitin kumta kat ubapla yang hakmat kibreu ngaru ngan pla yau hakmat pa junga bahabane Henry uta ubalen yang hakmat kibreu ngaru ngan len yau hakmat ublei kupa ubah beneng kanai gede kajing penkan mau bat kajing khot kajing wer kajing Jisu yang iwe paiwe ha kanai kesni endang iladan kata kajing ting buram ya turai ngidei bandon kata kemensim ban penbena ya utrai ha kepertai barokawai namar ba ladang ikwa ban yo ya kata ke bainong ke ba ubleu kpa labu na ke banta junga jungpi ha ka hima ke jungu ngidei ban pen ya utrai ha ke pertai barokoi ngimdei bandon kata ke jingle ran ban penbena ya utrai
lengba ki kam ki babha ki bangile ha ke jing im ga junga ga jung phi kanangut na pedeng jungi menta ki Kristen Katolik mangi ki Kristen ngi long kita ki baslur ban pan bana ya ke kerteng ga jung utrai ya ke gospel ga jung utrai ha ke perthai barokawai cubo bamangya ngale jingle ngidon kata ga jingle rain wat ban ledak di phna ngile rain ban duai hakmat kiwe ki breu haba ngiyo ya kiwe ki breu hadukan lane hasrok lane hangnong no ngingim don kata ka jing slur banya thu bangade Kristen Katolik ha ka jaka banga penpau bangalong Kristen pen banga buri yalade ngalong Kristen kanamu nangi ki Kristen menta habangile sa kidukan ban bamja ban desa ngiduan kanamu nangi ki Kristen nginot ban le ya gadak phna hakmat ki we hato ngimdon kata ka jing erang hato ngimdon kata ka kamen sim ban buri ya kata ka jing pen bena jungi haturai ujisu khot wearing ai pi kon men ko para bangi ngidei bandon kata ka jing slor ban pen bena ya ka gospel ka jung utrai ha ka perthai barok away ngimdei bandon kata ka jing lerang ngimdei bandon kata ka jing setting namaru utrai hi dalade ula ai yangi kane ka jing kane ka deity bangin pen bena ya ka gospel ka jung ha ka perthai barok away klempep lada mangama pingi lerang lada mangama pingi burino ya kane ka kamram ka bautrai ula pen kamti yang ai pi ban pen benayu ban ya tho ya ka kerteng ka jungwa ki weipat ki breu ban samlem ya ka khubor ka jungha ka jungu ha ka perthai barok away klempep utrai ha ka wei kasni kumbau jisu hilong ha kane ka gospel bementa kasni uru unlen yangi wei pai wei hakmat ulei kupa ngingim kwa ban yo mat ikata ga jing penrem ha ka wei kasngi hakmat ublei kupa ngi kwa ban ngi thrang klampa ba ublei kupa un pediang yanga pada pi ha ka hima ga jungu bawang ba ngi kwa ba ublei kupa dong sisa pede ukun junga bat pila pendap hop ya ka kamram ka bangala IP ya kata ka deity ka bangala IP ba pila le ban pen priang ya ka kubor ga junga pilaya tho ya ka kerteng ke junga haki weipat lengba ke jing im babha jungpi lengba ki kamya lap jungpi lengba ki jing le isne jungpi klempep ngi kwa ban yos ngeu ya kini tin now try ha ka sngi bakhadu jong ke jing im ka junga ke jungpi dei na mata kadau ko han men ko para ha kane ke sngi tongin ideal de how jisu bau jisu unwan ban sanchar ya ka danot ka junga ka jungpi khnang ba ka jing don jung jisu ha ka jing im jungi nginong ko na shap ngin don kata ka jing ting burom yaublei namar ngitip ba ladang ngidon kata ka jing ting burom yaublei ni la banyo kita ki jing ki jing kurku ibangi don kam ha ka jing im ka jungi bat kumjuru ngitip ba ladang ngidon kata ka jing ting burom yaublei nginom dunai ha ka jing im ka jungi ha ka ying ka sem ka junga ka jungpi bat kumjuru lada ngidon kata ka jing ting burom yoblei ka jing nge junga bat jungpi kanang scam kanang roy bat kumjuru ka jing nge jong kabalang ka jungi bat kabalang jungi baro ka wei kanang priang ha setelah ka perthei walada kabalang jingi menta kayo mat ya ke jing shitom ikata ke jing sha lebeng ke jing sha banbeng ke jing sha pepo na ki wei henrei lengba kata ke jing ting burom jingi wei pai wei ki khon ke jingu klempep kabalang jingi kanang yai roy parum pare ha ka baha kamiat bat kumjuro lengba kata ke jing nget ke junga ke jungpi lengba kata ke jing ting burom junga jungpi hautrai mangi wei pai wei nginang la sesu band penprian ya ka gospel ka jong utrai ya utrai ya la de haki weipat lengba ka jing em babha ka junga ka jungpi lengba ki kam ya lap ki junga ka jungpi wala da ki kam ya lap junga jungpi wala da ki mlong ki bahe ki baraba hanrei da ki kam ki baret ki bangile ha ka jing em bamana ka sngi ki jungi lengba ka dak ding phna ka bangile
hakapor bangi bamja hakapor bangi disha lane hakapor bangi lejing lej hakapor bangi shongkali hakmat kiwe kadai kata gajing penpriang jungi ya ke gospel gajung uturai baru lada uturai yo i ya gene jingle baret jungi klepep unsa ai yang i kebainong keba ulakular hangi iwe paiwe namar uturai kumangitip uyai bat ya ke kular keba ulai hanga hapi ko hanmen ko para hagane kesni tongin IT ba tongin duai nak bentai kini gijing gijing kurku kebangidon kam ha gijing em jungi kum ki khun binong ki khun bisor jungu